Kublai ya pi we ngapring ya pi shakanika Amen Faithful and True Channel, but sha kanika Bible Study Series kemut ka jingkre ka jingyet ya ka Bible para kanika sngi kanika Bible Study Series ke balai pusan hakanika sngi ngidon santeli kimat bat kipang ban ye kren ban ye pej bat ban ye yit bat kita kilong kine kabaning kong bu Jisu ulapan kuj ia ka tempel kabang siam naga gospel kat kumuya anis long ka baar kat khat lai hadu arpu ar ka baar ka bor ke ikhtiar jong kebalang Katolik. Kebalai uding jong kejing tip bat kejing hikai jong kebalang. Kebasau kayu karis ka pen bahabiang le ka pen yo biang ia kata kebaladu. Kebasan kejing kongo bat kamon balai luit. Ingin pej yakine kawai hadien kawai. Kebanikong pej ia kajing jia. Jong kajing pun kuat kajong Jisu ia ka tempel. Ya kipangi siam ha ka gospel kat kum yo anis ka lenong ke baar kat lai ter. Lese lada ngam puleru hiken mau ikene yak tu kajing jia ka bu Jisu ulalet sya ka tempel. Bat haba ulalap ia ki nong ya kai hang ta ka tempel. Kene kede kapor tho hang ne la jandai kapor jang kapas kha ki ju. Kum tau Jisu ulalet sya Jerusalem. Ha ka tempel ulalap ki briu ki baya de masi blang bat paro bat ya ki baya pen pisah tingka. Berkat ha ka tempel. Bakia syong hakimit. Ula shina syabuk daki telai. Bat ula be yaki baro naka tempel. Bat blang bat masi. Ula penkela kongpong yaki mi jong kinong ya pen. Bat ula tek pasaj ya ki pisa tingka jongki. Ya ki badi paro ula kenhit. Rak bak. Ya ki nang ni. Wat penlong jaka yau yaka yeng ukpa jonga. Ya kebahang ni lah thok bagi senran kila ken mau ya keba laong hakajin thok kajing e chirham jonga ya ke yeng jong me kan bam tu yanga patang tu hadin kaning i ya kajing ya patit markeliang ki Pharisi bat Jisu bat ya keba Jisu wong ba wong kumno wong kumno Jisu hapen praya kene ke yeng ublay lai singi ngan peniyang biang ya ka reu Jisu hang ni siam keren ya kata ka tempel ka yeng tempel ke ba thau da ki mau bat ki astor en reu Jisu la keren sepang ka met la jong te ya kaneru ki senran berki apostol kilas kutu hadin jong kajing mi pajung Jisu ya kata ka Jisu ong hakane ke por tu ini pet halor jong kaneru kadai hang ni kadan arbenta kane kajing pun kuj ya kane ke tempel bat ya ka jingkawai ken tu kurim hasnong kana kini ki arteli ki mat bat ki phang tho ha kenika gospel kat kumiyo anis kalong ke baar kediki arbanta jong kalanong ke baar gospel jong yo anis ti kenika jing pun kuj jong Jisu ya ka tempel kadan ko ka ktien ha ka ktien Hebrew ko ka ktien Hebrew kenika jing le jong Jisu ke baar parang ki ong prophetic act apa yang ka Hebrew ki ong ought
Bat kane ka don ka jinga day hapdeng jong ka jing bishar ya ka jing long kentang ka jing long koi jong ka temple ha kane ka jing jia jong kane ka jing be no lene ka jing weng no ya ki ki bom koi naka kumbang ile ya sngau bu jisu ulale ha kane ka gospel but kane ka don ka jinga day bat ka jing tau ya kata kaba ngisyam haka kitab Genesis ha kilenong kebaningkong bat kaba ar bat haka jing be no ru ya u Adam bat ka im na ka kper Eden na kata ka jaka kaba kentang garden sanctuary kabadon ha Eden haka jing kawai kintu kuriam hasnong kana kane kalong ba ar la tho hang ni haka singi ke balai don ka jing kintu kuriam hasnong kana don jing kintu kuriam hasnong kana but kane ke ba jia kong kene ka ko jing batai hang nei ba kene ka jing jia hang ne tho ha ka singi ke balai la don ka jing kintu kurim bagi don ki batho kene ka singi ke bahnyau nadu ka singi ke banikong jong Yohanes apostol ka jing tho ha kene ka gospel kene ka wan ha ka singi ke bahnyau ha ka ba kasingi baar kaladei kasingi kebadan ha Yohanes iwe arpu khandai Yohanes iwe arpu khandai kasingi baar bahang ni la thok kum la sai Yohanes ule i bu jisu wan bat ula ong tadi singi baar ti ha khot lai pusan ke bathok kere singi kebalai khot lai pusan ke ong ha ka singi ke babut berketak mut kere ka singi ke balai ha khot sau pulai pat ngi kum la sai kene ka singi ke pasau nang ta lai singi hadin kemut kat kum kene ke gospel kata ka lai singi hadin mut kere ka singi ke bahnyau ka singi ke bahnyau ti ki bangi siam hakane ka lenong ka banikong bat ka baar ti kene ka sngi ke bahnyau ya ki bangi siam hakane ka lenong ka baar dkhot ka banikong hang ne tho sum tho ka sngi ke bahnyau re la tho ha ka sngi ke balai don ka jing kintiu kurim ha ka chinong kana ha ka lilia ya ka kami ujisu kakemi ujisu kaladon hangta kakemi ujisu kaladon hangta dia ujisu lempat kisenran jong uru lakhat ngubhai sekata jing khawai tikini gidi kibangi i hakane ka gospel kum Yohanes te ke ikbala jia haka gospel kum Yohanes hakane ka singi ka banyau bat ha ka singi ka banyau jong ka jing thau ka jong ublei but ke ka ba laya day lene ka don jinga day but ka kitab Genesis kalong ka ba ar khot ar fu ar adu ar fu sa in ya pe don jia ayu hang tu don ke jing jia ha ka sngi ka ba nyau jong ka jing thau ka baning kong ublei ulat day ma u uba lalong unong penyai lene minister jong ka jing kentiu kurim jong u Adam bat ka im hadin ba u Adam bat ka im kila habno na ka jinga jong blei haba ublei ulai ya
bat ulalit kami ya kane ka jaka ka bakentang ha kata kapor jong kajing don kajing along kawai dan kajing along sitli apa deng ubreu bat ublei ulai sem ba kapop kala penbit tingit ya kane ka sanctuary kebadan ha Eden kene ka jaka bakentang kebadan ha Eden bat kebadan ha kapertei ublei ul bisyari Adam bat kaim ha kajing ailat kajung iya kapop bandrung syaka keper kebah kentang ha kapa ublei ulalong kawei bat ublei bat ula weng ula beno ya kinong penken ya kene ke jutang ki balong ki bom kuit nakane ka jaka ka bokhuit ha kane ka gospel kat kum Yohanes kasngi ke bah nyau kepadai ka jingkenti kurim hakana ublei ukun ulawan ban yalong shitli bat ubreu ha ka tempel ha Jerusalem haba ulai shem ba ka don ka pop ulabe ya kita barok koi kibalong kibom koi na ka jaka kentang ka jong kajing le jong Jisu hakane kajing pen kuit no ya kane ka tempel kadai kadak jong kajing pen ken mau ya kajing be no ka baning kong kajing be no ya kitu kinong pen ken jutang ki baning kong ha kane ka jaka ka bakentang ha ka per Eden nanta ka banta ka baar ni imene ka banta ka baar kebaong sepang kebalang Katolik kabor ke ikhtiar jong kebalang Katolik tinggi pet saya kane menta ngere di ba peteng hi ya kane kebalang Katolik ka hikai ba uji syukuris ulai ha ki briu ki jong ya kebalang banlong ka keme bat kanong hikai kumang siam ya kane ka jing tho ni siam ha ka we ka kwat jing hikai niam jong kebalang Katolik berkidon hai ki paragraf ar hajar laipau hadu ar hajar sapun riu kan pule kato kane nakine ki dekat pangin dei bendon jing tip sepang kaneru ar hajar laipau hang ne kane ka kod hikai ka keren sepang kebalang Katolik kebalong kakeme bat kanong hikai te hakano kadur kane kebalang Katolik kalong kakeme bat kanong hikai ya kibreu ki jong Jisu ti pingla ban siam kini nadu kane ka paragraf ka ba ar hajar laipau hadu ka paragraf ka ba ar hajar sapun riu ti pingla ban pulelut ikine di hang ni ngisiam ik pila ban pulehi la pi yo ek ni ka kot di hang ni kum ka kemi bat ka no hikai ka balang ka besar bat ka sumar bat ka yalam ka petin lenti ya kiringet ha ka jing yait lenti jong ki sya ka jing pen im henry hato kini ki hukum bat ki jing hikai jong ka balang kim sudai tang kita kijing lumlang ya kijing kren lene kijing ong ber kijing hikai jong kibriu bat ki bom day ki jong blai hangno ha bible ka don ka jing pen sisa ya ka jing long ba biang jong kini kijing hikai jubab kalong ujisu ula ai ha u Peter u apostol bat hai ki apostol baro ya kabor ka ikhtiar ke jong ujisu obviously ujisu la ai ha u Petrus len ha u Peter len ha Greek u Petros bat ha ki apostol baro ya kabor ka ikhtiar ke jong
ulai ulai ya kane bat kadon kane ke jing pensisa ha ke Bible abangi pej ya kane kadon ha ke gospel ket ku Matius kolong ke ba khat riu kolong ke ba khat riu hadu khat khandai singan pule ya kane kolong ke baton kamban pule baik kita kari bakhandriu ong kumno Simon Petrus ula jubab kene de Matius kolong ke bakhandriu khat khandriu hadu khat kendai Simon Petrus ula jubab melong ukris ukun ublei baim ujisu ula paiktin suk mapi ko Simon kun ujona omdei ubreu ublapen pau hapi yakane ke jing sisa reu kupa jonga ubah benengkeng ti kumtanga ong hapi pi long umau siang kemut Petrus padhalor une umau siang ngantei ya kabalang jonga bakibor kedujok kin omla yaka ngan ai hapi yaki sabi jong ka hima beneng kat ya kaba pinte akapertei lalate habeneng ru pat kat ia keba pin lau hakapertei lala lau habenengru pias ngau Jisu ai hau Petrus ya ki ai ya ki shabi jong kahima beneng berkhoi ngitip ki kam jong ki shabi dikene ka bor ke ikhtiar ban peli kat ia ka beneng ula ai hau breu uba kerteng u Peter u Simon u Petrus pat kumjur haki apostol markidon lang hakata kapor bu Jisu ong ikene riu jeri ia Petrus maro penlong ya uno yalam jong kini ki apostol kumjur bi la ben pej yakine naka gospel kat kum u Markus ngan peliru ya ka gospel kat kum Markus kolong ka prat tukot ar punyau adu laipau kini kiju ya kaju ka ba la tho ha Matius tu Jisu balai kisandran ju kila lech sa ki sinong saudong ka kai Syria Filipi harenti kila kili ulah kili yaki haong yang ki briu ki ong bangalong wei don ki ong ba ngalong melong Yohanes Baptis ki wipat ki ong ba melong Elijah sekiwipat ki ong ba melong wei na kina tu lupa pipat ulah kili ki pilong pi ong ngalong wei Petrus ulah jubab melong ukris tinggal jing tho ri ke baklain ba hang tu ke di katu ke ba ni pule mentan dena kan ni ka gospel ku Matius kran sakwe pat ka benta ke ba ngin ya pule kalau long ke bakat pra Matius long ke bakat pra ke dekat khatsan haru khat pra kene ke di sepang ke jing sneng sipara lata uhan menu para jong pi ule bom day ki lech sneng ya Henry to le jar tang para mapi radau syak skor ya pi pilapen bah ya lau henmen upara Henry lada tre sengap ya pi to yalam uwe ne arngut ki briu lembat pi bakasaki jong ki ar ne laingut kan kersan ya kejing kena jong pi Henry lada tre sengap ya ki te yatu ya ka kambaro hak balang aki gospel baro ka kentin balang ka don tang hang ni Matius khat pra khat niau balada sengap ya ka balang tole ya kum ya jentil ne nongkrong khajana ngaong api kat ke ba phinte ha ka perthei lala te ru happening kat ke ba phin pelait ha ka perthei lala pelait happening ru te kane kedi ke ba ulong haswa jong ke jing syak sanar phna ke jong ubat ke jing mi pat jong
ha ka jingmi pat ka jungu ha ka sngi jingmi pat jungu ka sngi ka ya ka bangi ong menta ka sngi utrai ka jingmi pat jungu u Jisu ulaya kendo ya argot ki senran kalpa kidang ya halenti sa Emmaus bat ulahi kai yaki dakapa usdang nadu ka Pentateuch kumut ki santri ki kitab ki benikong jong ka Bible bat dakapa ule kumta ulai sim nadu kita ki kitab ki benikong jong ka Bible bat ulai yai lengba jong ki jin tho baro jong ka Bible lene ka jin tho bakoi padon Bible kebangi ong menta hakan ka por Maria mi pat u Jisu rekedon ke jing tho bakoi kedon ya kebangi ong menta ka jutang ka barim ya ka bala tho lalum rek babun ke bentai ya ka bala don ha kata ka por kide kini ki Pentateuch kide ki history ki ong ki jin tho ki don ki jing tho jong ki jing start ta ki prophet ki psalm ti don kita ti u Jisu yakini ki arngot ki bala yai lenti sha Emmaus ula sim ula yai leng ba jung kita ki jin tho ba khu bar khoi ha ka jing batai but kini u Jisu lo batai ba ki dei sapang jong u to ba ha ka ne lenti siam lai thu ba dei manga siam la pen itu yaki la de bu de Jisu balami pat re usi ong ba kini berkhoi ki dei sapang u Mesia u balawan yaki ba nadu men barim kila ap yu tau Mesia bat la pendep yakini ki berkhoi ko mangisiam yakini ka jingjia ngakermen piken mau yakini ka dei ha gospel kat ko Lukas kalau nong ka ba arpusau kita khat ki ba arpusan ter ani ke jing batai jung Jisu la tho nadu arpus kita khat arpusan ter rek spangane ke jing leit lenti sa Emmaus jung ki arngot ki senran ka sedang nadu khat lai ter hadu ke khat ke balai pusan rek ne ke jing batai jung Jisu lo batai kum hakum kini ki kitin ko Jisu ya kepala talkin mau hakan ke gospel kum Lukas kat no pibi u Jisu lo ong haki kat no pisuki ban ngai ya ke ba ki no tu lupa ki la keren hato kam syam dei ba u Mesia un sha ya kine ki bat kumta un rung halaka buram te da ka sedang nau Moses bat baro ki no tu lupa u Jisu lo batai haki ya ki jin tho baro ki badai syapang jong u di hang ni di syapangan jam syakmat ngakwa ban bu ya kene kawai kemat ban perkat hang ni la tho bu Jisu ula batai ki kata ki jing batai bau Jisu ula batai om syam la tho hang ni hakane ka Bible kan ke jutang ba thamai om syam la tho mari kin mau gospel kum yu andes nong par puwe ni siamba om la ban tho lut ya ke bau Jisu le jadi nang kadau ni haban syania ha kata ke balang gede ke balang Katolik mar haka kidon kini ki jin tho di nak kadau baka balang kadai kanong bsa kanong betin kanong hikai to ngin ya se khamat menta ha jing pau jong u Jisu ha ka kamraneng ho pla pau ha khamat jong ki apostol ha kata ka ju hi kasngi u Jisu sa sin ulah hikai yaki bat la tho ba la pli ya ki jing mut jing perkhat ki jong ki ban sngau thu ya ka jing tho ba khoi ban sngau thu ya ka jing tho ba khoi ki khat ka ne ka ju ka
Gospel kum Lukas kelang ke arpu saud khat sapu saud sapu nyau nang ta ula ong haki ken mau ya ki ktien bangala keren kar bangadang don bat phi baro kat kepala tho isapang junga haka ain Moses hakine tulupa baraki sam ki la dei ban urlong nang ta ula pli kedar ya ki jingmut jungki ban siampang ya ki jin tho bat ula ong haki kumne la tho ba umesaya udai ban sya sitam bat ban mipat na ki bayap haka sengi kepalai bahaka kerteng jung udai ban yalap ya ke jing kela ke bomot bat ke jing map ki pop haki jaj ban riu paro stang na Jerusalem te ban yalap haka kerteng jong Jisu ya ke jing kela ke bomot bat ke jing map ya ki pop ti ha shwa jing ko tu la thok kum no ula pli kedar ya ke jing mut jong ki ban siam phang ya ke jin thok lo batai ba yang ni thok kendiat ribun ki jing batai jong Jisu ti kalalong kapor hakane ka kenti ba u pen bena ha ki kharwengot ki apostol ya kata ka bor ka ikhtiar ka ba menta ka long no ka jongki da ka ba u persat ya umen sem ko halor jongki bat sai sisin ba un ya ba un pen scam ya ka bor ya ka ba un ai haki ya ka bor jong ke jing map ya ki pop hak kerteng jong pe map ya ki pop hak kerteng jong u kene ha Yohanes kene gede na Yohanes arpo ar ya ki popule di ban sutu ban tip bahai kene arpo ar endaul ong ya kene ula persat halor jong ki bat ula ong to priang ya umen sim bakui ya ki pop jono de khot arpula ya ki pop jono ba phi map la map ya ki pop jono ba phi pensa la pensa kata ka bor ke ikhtiar menei ong ha ka gospel ku Matius ki sabi jong ka hima beneng kene kiri ka ki sabi jong ka hima beneng na ka benta sau po singi hadin ka jingmi pat jong u Jisu la hikai ya kajing yalam daki apostol ya kabalang ke jong Jisu la hikai kumno ban yalam ya kabalang jong hakini ki saupo singi ba ulami pat na ki bayap pengisiam kene wangi pej lagi kam jong ki apostol kalong kapan kong khat arbat lai ngisiam kini ki kentien ki ong kumne hadu kasngi bala simno ayau syabeneng shua ba en simno ayau ula ai ki jing ptha singau ula ai ki jing ptha da ka bor jo men sim khoi haki breu ki ba ula jit kum ki apostol jo ula ai ki jing ptha ula ai ki jing ptha ana ula ai ki jing ptha haki breu ki ba ulajit kum ki apostol jong u kumba sau posngi hadin ke jing yap jong u lapan pau ila de bun sen haki hakata karu kom bom don jing arta tin syu ba udang im ya ulayu i daki bat ulaya keren bat ki sapang ka himau blai ini kalau kau pesai Jisu ai jing ptha haki apostol bati tang kini ki apostol baul ai jing ptha omde ya ki we te kene kene jing ai ya kene ka bor men sim hai ne ki kpa men sim jong ka balang jong kene ka jutang botmai hai jong kini ki breu jong ka jutang botmai ya kene ka bor ban penroy ya ka ying ka sem jong ka balang lengba ke sakramen jong ke baptisma. Yang bau Jisu hi ulap tha
ula commission. Haka gospel ko Matthews. Kalau nong kepa arpu pra, kuat kepa kandriu hadu arpau. Ketika ni kepa yong kapareng the sacred deposit of teaching. Ya kepa la ai pateng nau Jisu haki apostol, pada haki senran jong kini ki apostol, ki balong, ki bishop, ki bandingkong jong kabalang Katolik. Bat naki ya ki jikai jong ukuris la ai pateng ha ke jing yai ne ha ke jing yai sya ka magisterium jong kakeme kepada kebalang mentah. Kini ke magisterium kemudian ke kentup. Ya bar koi ki bishop hapok ke jingalam jong ukpa bukut. Kini kita ya kabor ban hikai ban ai pateng ya ke jingkai jong Jisu. Ya kita ke jingkai ki ba Jisu ula ai ula peta ula peni haki apostol. Kat hadin ke jing pat jong uru. Syabun kiu no syabeneng. Nang ta kini ki jing hikai kimde ki jing hikai jong ki briu halor ke jinget bat ya ka tip hok ke tip sot kini kilong ki jing hikai ki jong ukris ya ki padon ha ka Bible ha ka jutang ba thomai pada ki ba Malaysia na tho ha ka Bible kita ki jing hikai ki jong ha ka ba kerteng ke bangi khot ke magisterium kini kita kenhun jong ke bishop barok pok ke jinglam jong pa bukui ti ka song hang ni haba ikan mau i phai yang kendiat sha u adam bat ka im yaki lakhang lane la adong bakin om bam ya uso na uding jong ke jing tip ya ka babha bat ka basniu namar ka jing tip ya ke ai ke babha pada ke ai ke balong ke basniu ke dei tang ka kerdan ke jung blai te ke trinity bakui kala ai lene ngila barang mau dei blai trinity bakui dei blai ula ai hakapalang ya kene ka bor ke ikhtiar ban hikai ya ki kun jong kejutang jong blai ya ke ai ke babha ban hikai kano ke babha bat kano ke basniu lengba ka ta ka bor hikai jong unong mi khmat jong ukris the Christ vicar successor of Christ vicar monobadi ta vicar unong mi khmat jong ukris ya ke bangi ong menta upop baningkong di Petrus par une uai pateng ya kane kabor ke ikhtiar ban hikai nangta ki dei ki bishop jong kapalang badikini ngel ong mentan ki dei kita ki ba la khot kulum daka kerteng magisterium di pilak ban pedu yakini ki jing hikai jong kapalang na kani jingkai jong kapalang ke berteng the Catechism of the Catholic Church ki nomor praspa khandriu praspa andrupuar praspa prapupra praspa khandai po desipi ngap sesin rewind yakini ke video sa ngap hi sapule hakane ka jing sngutu kapalang kakalalong kakemi jongi keba besar keba petia keba hikai yaki kun jongka ka hikai yaki syapang ka jinglong koi kaya lam yaki sya ka jing pen im bom jukut syapang kaneru la tho hikai haka paragraf kepasan spa nyo bat nyo spa san punyo jongka Catechism of the Catholic Church usoitan ula pudan kam ya tu usok adong ban kring no ya ubreu nau blei
dakaba ukular. Ba utau jen bam un ai yaki ya kajing ai kebalong kenjablay. Supernatural gift. Supernatural kemud kebalong palat ya ka bor breu. Te ulas ngubang bau breu. Lung bajong kene kejing pensoi jung nuk sui. Re lajar kata kene kalong kejing lamler kejung. Kalong kebalam ler. Bad ba uta usok adong ulong tang uta uban pendu no ya kejing im klem yap kejing im ban im bom jukut mungkin om yap de ula lamler une soitan bahana babam kin im junom kin long kum ublei blei ba im junom yap de apa ublei apa ula tau yo bre ula tau yaki ban long kum tahi re usoitan undang thok yaki la thik kumbaba ublei ubisini ki bakin im junam rei ha jing sisa ublei la thau ki ban im junam bakin amput kumang siam ha kitab jing start kalong ke baar dekat ke baar ublei la thau yo beri bo un amput te Henry ke ba ukrut lolek kalong ulah pendu penban ya kane ke jinglong bom yap ke jongki bat ulah wanra ya ke jing pensitam wanra ya kane ke jing du ya kane ke jinglong jing imbom jukut bat ulah wanra penban ya ke jing pensitam jong ke jing yap bom jukut di kebentak balai bentak balai kedai Jepang une uding jong ke jing tip bat Jepang ke jing hikai lene ka bor hikai jong kapalang ngepet kini kumno blei unle ban pen pai biang ya ubreu ya kata ka uladu ke jing im bom jukut hakamet bat kamen sim ke ba ublei unle shopping jang khamat singin pule ya kane sepang ka jing imbom jukut ublei ulah keren sepang ka jing imbom jukut ujisu long bajong ujisu yikiba rapikan mau kadan ha ka lenong ka ban riu jong ka gospel kat kum yo anis bu ujisu keren sepang ka jing imbom jukut kumno ngin yo e kane jing imbom jukut ha ka dekat ke pasan pusau kumno ngin yo ya kene jing bom jukut uji sulap ong kumne jar ubabam ya ka do jonga padu badi ya ka snam jonga udon ka jing im bom jukut bat ngan sapen mi pat ya u hakas ngi khadu di pule terter kini hadu dekat san pupra dengan pule kene Nabaka do jonga kalong sisa ka jinbam. Berka senam jonga kalong sisa ka jindi. Jar ubabam ya ka do jonga bat ubadi ya ka senam jonga im hanga bat nga pat hau. Ukpa uba im ulapa ya nga bat deida banga im kumju. Jar ubabam ya nga im danga. Uneken ulong ukpu Balawan hiar na beneng. Deikum uto ukpu baki departemen jong pi kilabam. Maki kilayap. Henry uno ubabam ya uno ukpu. Im junam. Im junam. Kene keba. Jisu lakren. But kene keba ublei ule. Kenang bangwan rabiang ya kene ke jing imbom jukut hau breu. Ya keba uladu no. Nung bajong usaitan. Blei mentah kumbau haka kitab Genesis. Usaitan ulah penon kami ya ujin bang. Ban penduk ya kejing imbom jukut met bet bensim jung breu. Haka jutang batamai. Blei un penon kam ya kejin bam.
ban pen kela ya ubreu ban pen kela ya ubreu long ba jong kamet ke jong u Jisu ban poi se ta ke jing im bom jukut balong blei ba ki breu nda bam ya kamet ya kasnam ke mensim ba ke jing long blei jong u Jisu Kris balami pat un wan ra biang ublei un wan ra biang ya ke jing im ke balong bom jukut bat ban ya ailem len ya samlem ya ke jing im ba kenja blei ke badon ha ublei lai wei u Trinity bakoi nang ta sakane ke wei pat sepang kene ka mon ke balai lut kamon ke balai lut nang ta bengini nu jor ya kamon ke balai lut kamon ke jingrai na kamon balai lut jengki Katolik ha ke jing pendem lan ne ke jing kentat ya ke jing kai jong ka kemi kepada kepalang nu jor ya kata bat ya kene ke jing kentai da kamon ke balai lut jong Adam bat ka im ha ke jing rai jong ki lakin long ki pa ko ngu ne ki bom ko ngu ya ka hukum ke jong blei akabaya dei bat uto uding adong hato ka jing mi na ke jing pen ken ya ka jutang da ke jing bom ko ngu menta hakapa ngingi rahi nakapanta yela de lane dala de ke ei ke babha but ke ei ke basniu ngirahi kano ke babha kano ke basniu hakajaka man pendam yela de hapo kabor jing hikai jong kabalang menjau adam bat ke im kila de ban pendam hakmat ke jong blei temata kum ki Katolik badon ru ya kamon pala kum adam bat ka im ki raihi kano babha kano ka basniu hakajaka ban pendam yala de hapok ka borji kai jong kapalang bat lataki le kumta kamut kumba ki kemi ukpan baningkong ba kemi baningkong jong khun benriu sasla ka pertai ki lahap ban syak sitom bat kata ke jing du jong ki kolong ke jing du ya ke jing ai jing blei bat ki la yo ya ke jing yap bat ke jing du jong ki ha ki du ke jing du ke bom jukut ya ke ai ya kaneka jing pen im le ke jing im ke bom jukut di tengin ini jor ya kene di hato kalong kumno kata di kene kalong kebetulan kambah kene langin ko ngu nengim ko ngu di ladangim ko ngu kemut kumbala jia yo adam bat kaim kan sajia hangiru di komen kepala kene kede gijing penkut ya kene jo kene ka Bible study series begini barok khait kibangil ong mentan bangi de benya perkat bha kumba lajia mendai kamde benjia syu menta dingin kongo ya Jisu ya ke ka Jisu la ai la hikai ya ki apostol bat kini kila ai pateng ya kata ke jing hikai ketika bor ke ikhtiar bu Jisu la ben syat halar ki apostol kepada yang iwei peiwei bangin kongo ya ke authority jong ke balang Katolik la deki Katolik ne kim deiru ka bor ke ikhtiar bu Jisu ula ai ha ki apostol ka don tang akan niam ber kepalang Katolik government kepara keboleh sibun ke puar wapis ngam ngakren suki kenang ba nganom kren bakala di ngelek se pilaya syak yang abang ngakren suki palat tang ba ban grand state kum kini kimat kamlong di
hapan keren datau teng apa keren datau ru don hi ke ai kepadang mis tende to ai bo man si bukhoi un pendap ke ai kepaduna pada ke ai ke ba ngila kre menta kene ke ke benta kalakut ngin sa sedang saya kuipat ke benta ka next video dan ka tayo banwan halo kene ka Bible study series oit menta ke series balai pusan ngin petenga ka series ke balai pun riu tu try blay un kurku pi ya sam ya kini ki video se kitu ki parlok ki jong pi ki ba let's say ki don kam ban sa score ban yos ngau ya kini ki jing hikai ngala sim ya kini na kawai ka Bible study series ke ba kerteng ka agape Bible study but ngala sim nang ta bat nglawan ra ya ka sapi itu la da pi yo jing mentoi ya ro you try but dia sam le me ki way kblesi bun hang ne pi kini ki number ha ka lada pi don jingkili jika wan pit abeng abangan jubab ha ka comment section pila aban pa message direct ha ka WhatsApp you know nomor budon hang ne pa shoda ka WhatsApp wat ju phone de pa shoda ka WhatsApp kidi jingkili hang tu le se lada ka yahap bangan sa sna ka video ban jubab dan ban pensai ngan selek kumta rada kami yahap ngan su reply direct ya pi para marway kublai sibun sa sisi